Ka Neutrap Youth Council HYC kawai ni keseng balang hapo rilum kasi jaintia kabapet ya kabaha kamiat ka syongsok syongsngan hapo kabri u Neutrap kalami syakmat pan pau ya kajing bom songo yahap ya karkom terekam ketenat pulit hapo kajela ha kajing tok syakilat putai kubor jong kajela kalabu udak jingkeli ubahe ba ya ka sorkar halor kajing le ki pulit kumbala jia kini ki khiniat sngi ngila ru ban sakhi lengba ki khubor pat ki video ki bala sapriang keleng haki rensan social media kum haki WhatsApp ki YouTube Facebook ba ki pulit ka jela kila bom napang ya ki ba persya ha kajing ya ki persya pan penhe ya karkhana deu bilat hais jeng jahil district om tang ya ki shenrang hendri wat ya ki kenteiru wat haba ki pulit kila sertap da ki phongut bat ki balariam ya da pura bha ban lai na ki jing sau kumbangi la ban sngothu ki pulit agane ga jaka kila tresitom bha ban yada ya ki jing ya huri hura bat bakanam dan ru kino kino ki jing bentut ha ka public hearing na ka banta ka jing penhe ya karkhana na deu bilat ha ka ni ga jaka Henry hakawai pat ka jingjia ka belajia lapangap ka snong ka badan hakaput pat ka jela Asam ha ka ne ka jingjia ru layu i ba ki pulit ka jela ki badan sipau ka san ngut iye ki baju apara ka ne ka jaka lingba ki video ki bala sapriang keleng ki pulit ka jela ki badang ya pet krat namar ba ka jai bedeu karbi ki badan kumba arspa ngut tam iye ki bek thong bar siat da ki jri ya ki ne ki pulit ha ka ne ka jaka kumta lingba ka jingtho ka HYC ka laong ba ki pulit apo ka jela ki don arjaj ka kenhun pulit ke baningkong ka dai jong kito ki pulit ke bom kuput ya ki paiba ki pulit senrang ke bakta kti bat bom dusmon ya ki long kemi ki pulit ke badan san phon ruphongot ki yeng rasong harangkat ki tiarele kom ki tirgas bat ki suloi man yadai ke karkhana jong ki dakhar bat kumjuru ka kenhun pulit ka basya hukum ha ki he dakhar jong ka topsem man bom kuput ya ki khun u Neutrap sakawai pat ka kenhun pulit ke badan hakaput blok 1 area Kanduli sektor kini ki pulit hakaput ki badan ko basipau karsan ngut ki bahap ban mare nagi jaka apahara ban yada ya la ka jong ka jingem namar baki ting palat yo sya lun mau basya siat da ki jri ha ki karbi susu nakaliang jong ka sengleng ba ka ne ka jingtho kalabu ka jingkeli ya ka sorkar bahato ka sorkar ka khamkor ki karkhana panjat maryang ne khamkor uput usam bat ki khun u Neutrap basong basa hakaput balai labu pulit tang sipau ka san ngot Kanduli sektor hendai dagi san phon rupo ngut pat ban yadai ke karkhana panjat maryang balai lai hukum ya ki pulit yada karkhana panjat maryang man penengam tirgas man bom kuput ki paiba ban phak ta kti ha ki pulit senrang ya ki long kemi katba om syam lai hukum pat ya ki pulit akaput man penengam ya ki suloi baki bat ha ki kti ban yada ya uput usam ne ban siat tirgas ya ki tai karbi ki bawan ru sapa uput usam ka jela hala pangap kaseng kelada waru na ka sorkar bagade panpa dagi spangut ki pulit haman ki border outpost bat ki outpost hagi kaput haringkat ki tiarele ki babiang banalor kata deiru banai hukum no mardor ki pulit bagi deun penankam mi ki tirgas ban lati charge ba siaru lada denkam ban yada yo put usam bat ya ki paiba hagi kaput lada ka sorkar kamnut panpa pulit dagi spa hagi border outpost bat ki outpost hagi kaput ha rengkat ki tiarele bat ka hukum ka basai nakaliang ka sengi dawa bakala bhai ka sorkar bakan shu ai no da ki tiarele kum ki suloi ki kuli bat kiwi ki tiar ki upai ba ha khaput bakin yada hino yala ka khandeu ka syab yala ka jingem namar kum bakalong manta om isanya ya ki pulit ka jala Meghalaya pankut ka jingtho leng ba uroi ko para sendam ujnas ketri ka HYC seng kemi